jingïap ngiah bad jingdheng kali ha nongbah Shillong, kaba la nang jur katba nang mih ki sngi bad ka jingbym don ïa ki lad ki lynti kiba biang, ka tnat traffic police ka la pyrkhat mynta ban pyndonkam noh da ka jingstad technology ban pynduna ïa kane ka jingeh. Ka tnat pulit jong ka jylla ka la rai ban pyndonkam noh da ki drones khnang ban pynbeit ki jingdheng kali ha Shillong. Haba pyntip halor kane hynnin ka sngi, u Director General of Police, u Dr. L R Bishnoi u la ong ba ïa ka jingai jingmut ban pyndonkam ïa ki drones la ai da u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma. Ki pulit kin sa leit jngoh ïa kiwei ki jylla bad ki sorbah ban wad bniah kumno yn pyndonkam thikna ïa ki drones ban ïaleh bad ki jingeh jong ka jingdheng kali. U Bishnoi u la ong ba un sa ai training ruh ïa ki pulit traffic kumno ban pyndonkam ïa ki drones. Ka sorkar jylla ka la dep bishar lypa ïa kane ka jingtyrwa ban pynïoh shibun tylli ki drones na ka bynta kane ka jingthmu. I'm sending my officers, team of traffic officers. They will go to the secretariat where the drone is already functioning, and they will understand how we can use them for the monitoring of the traffic congestion point. So little bit training is required. So once they are through after training, so then we will start using it. First, we will procure the drones as per our requirement. For that, proposal is under consideration. So hopefully soon.